Kayeng Bishar Meghalaya High Court Hakashpo Tricklebear, Kalaweng no Yakajingpan Bana Gagaru Hills Autonomous District Council, Kabadan Kam Yakasernat Scheduled Tribe, Nakabantagi Kertong, Dakabapan Pau Bakanika Hukum Balapan Mi Kalayat Laj Yakikindon Tauan Kibakongsan. Haka Hukum Jonka, Kayeng Kashri Balakli Dao Justice HS Thank you, Kalaaya Karash Kalyang Unong Mudui, U Enamul Hook, Ubalatunju yakajingpan pana balapan mi dao Chief Executive Member CM ka GHATC haga kat nyotrik rempang. Kayeng kashri kala ong bak Executive Committee kala yat palat yakabor jongka bak kajingpan pana kamla banyat ling bak kajing bishar beniat jongka an namar kajingpan kala yakirukam jongka jingjiet kade banyat ling bak District Council bat yo yakajing menjur na ulat hapu ka rule nyupu ar jongka Constitution of District Council's rules kakandai spasan puwe. Lakdo banado stem kakandai spasan pu ar ki bamde riulum kilapau bat ki don hakathop jongki dekat balajit jongka GHATC ongka yeng kashari haba benrap baka jingpen pana balatunjuk kalong tangkum ka jing terwa bat ka bam dan ringkan bat ki jingpen kala balaterwa haka rule pra bat rule shispa ar pra kiba batai halor kinong thep vote bat ki kertong. Unong ya sa jong unong mudui ula kentho bakatika hukum kan pendo ya ka hok jong kinong thep vote ki bamde ki riulum klam ka bor jong ka an. Kinong ya sa an ka jela kila kam bakarukam trikam kalong ka babakla kat ba kinong ya sa an ka GHATC kila pengsan ya ka hukum ka kam ka bakirki ban ai jingada hapring ka jingkala haka jingbon brio. Kayeng kashri kala penpau syai bakarai kalong kat kum ka an om ye ki jingmanto jong ka jinga shimbenta tang jong ki riulum. Kakamram jong ka yeng kashri hakani kapor kalong tang ban bishar benya laka ni ka jingtrekam kalong ka babiang ni em hakaliang ka an. Kayeng bishar kala ong kani ka jingpen bana kumbalak daw haswa lapan mi kat kum ka resolution jong ka executive committee badai ki bor ki balakam bala yo naka paragraph 2 jong ka 6th schedule kabamenta la persyang ban pentrekam haki election banwan. Haka di kabenta na marla don ki jinga tai baka ni ka long hapo ka jing pentrekam jong ka rule 29 jong ka Assam and Meghalaya Autonomous Districts Constitution of District Councils Rules 1951 Henry la dapat benya ya ka rule 29 kan pau baka rule 29-2 kumbalak daw haswa watla ka ay bor ya ka executive committee banshim kya ya ki kam ki balak daw hapo jongka Henry kani kadang haban lit pa ka district council nakabenta ka jimanjur ka bakat do. Ya kani ka notification lapan mi tang ha ka kerdan jong executive committee hi klem dara ha council bat nang taru wat ada pendan kam ya ka rule 30 Henry ka rule 29-2b kam ai bor ya ka executive committee ban thau rule Henry tang ban ai jing terwa ni proposal. Laban rap ru kani ka notification ka balatunjo lait na ki waypat ki jing perkhat bat ki jing ekren haning lada ka day ban dan bor haka an ka habru ban yaling ba ka rule 72 ka babatay kumno ban thau ki rules ta ka district council ki badan kam ban yo ka jing menjur na u governor shwa bakin long an. Lada pit benya ya ka rule 72 kan pau bahapo ka board jong ka district council ban thau rules day ka executive committee ka baday ban penkre iki rules bat hadien kata ra hador bar jong ka district council bat ban pha sha ka district council affairs department bat khaddu e ban yo ka jingmanjur na u governor. Kat kum ka jing bishar jong ka yeng kashri kani ka notification la ban nyo ya ka kum ka benta ka baningkong e ka balapan dam kata ka babon e ka jing terwa ka badai ru ban yait lang bar ki jing terwa ban penkla ya ka rule 8 but rule 128 jongki rules 1951. Halor ki jing shisha ki jing long jing man bar ka jing batai ban pentrekam ya ka an kani ka notification bala tunju hayeng bishar kamla ban yait ling ba ka jing bishar jong ka an. Kum ta la weng bat pendam no ya ka kum ju ru ya ka writ petition la pun kut no. Da ka ba weng sharot ya ka jingpen bana kinong thep vote bat ki kertong bamde riulum kidang la ban ya shimbenta kat kum ki kindon an baladon lupa
Nakabenta ka jing ay por bakat do bantep kerteng haga kat riu tarik leber.